Kahinyo Trap Youth Council HYC Central Executive Committee CEC hinin kasngi kakatway terik unay wing arhajar pulay kalayo ban penskampuray kinong ilam batmay jong kasamoy arhajar pulay hadu arhajar apun riu kaseng kami. Hakabau ba Peter J. Lawai u Presiden Barim kani kaseng ulayo ban pentian smai la baro kidukot jong ka CEC ka Thymmai hakabau samlarang ba Roykupar Synrem u bala Shimti kum u Presiden Thymmai kani kaseng hadin u ba Robert June Karjarin ula shong thai no kum u Presiden bat kum udkot kaseng Usamna Board G. Saibon, bat kum u General Secretary, ikadan Vice President labat da udan boklang Karling do, bat u Francis J. Maulong, bat ki para nang yalam, ki bayaket la ki lingko na kapenta ka jing yat bet yat 20 jong ka senghi baro ka way. Ya kandi ka jingelang pentian smai ki dukot kandi ka seng la penya du samlarang ba Nixon Dling u Vice President Barim kandi ka seng u balasyong thaj bala penlong ya kandi ka jingelang pentian smai haying darbash nong ka jayaw siap lom pelan shilong lawan ru bani shimbenta lang da ki riu pakmat ba pher na po ka jela na du MLA MDC ka menteri sarkar kong amperin lingdo kinong yalam niam kinong yalam shnong ki kenhuan para seng bhalang Bapher, kikan hun ruai bapau nakajela kum ka samasal kit star require ki bahaying hasem jang kit khot ka HYC kum jo ki para de khot ka HYC ki banakeleng kari khasi jantia. Hakani kasngi la yo ruban pen keburam riu shlori ki khot jang ka seng ki balasya set patok na ki daw ba jang ka jaj bin riu. La yoru ki jingkran bat ki jingsneng kentu kan pami ki nongya lambat mai kani kaseng na ki Presiden Barim jong kani kaseng uba Peter J. Lawai bat uba Robert June Karjarin ki bala ai men siam ru ki nongya lam banlong ki baslor bat ki basem phang namar ka jingya lenti hakini kisnam ki don shibun ki jingtenju henrei kum ki dekhot ka HYC dei ban kan randin henrei dei ban ya be chaprang bat scam ya ka nongrem Nikolar scam, bantrai hok klem kenran din, ya kari bekerja beriu hinyau trap, dingba hinyau trap youth council, ai boleh nombok nong kau, ulam nanti, ban pencet bor yang ini, hagi por baro, kebelah sebut.
Shall